Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajinya ilanti kamlong kabasok mo nado basdang habado tarado banyo ban mi pai bai kini ka kon nang si te ndai da kajing aimen sim jang babon bat kumjuru da kajing no asam nang lang jang babon ngala ban mi ya kini ka video bat kumjuru ya kini ka kon nang kasi te habai de bakane ka kot ya kini ka kot te la bay pisa da kan ajan culture jang kasar ka jela jangi ka bangala ya ban mi pai bai kini ka kon bat da kajing rap ban kirshan dam nadin de kong stream da kari balong bu nang kasi chief guest mo te हमरे बैठी बकने के जिंगवाई पड़े निलाई ट्रेलंग बाई DJ Charles नंबरम न पौनम क्रम बट कुन जोरू ये का ट्यून जकने के जिंगवाई ला आईडी समला बते थमाई नंबरम बट या का वीडियो बट या का कंटेंट जंग के जिंगवाई ला ले दी बात जेडी मरिंग ते बट या का कोरियोग्राफर को मफिया इमने ही ला ले दी समला दा परे वजरी बट की किना जंग इबरो की बदन हक तो बशात मने हो स्टेज में ते कजिंगा इलंती को मंगलो ऑन बस दंग कम दे को बसुक न मारबन पेन मी एक वीडियो की बोन की जिंगलोट ला कलोंग की रियम की बेकी कॉस्ट्यूम का बाम के दी कले कवन बट कुमता ter ban haban pan permission ruat ki jaka ki dan ki jaka ki bangi haban sio pizza mo te kamlong hi ka basok te andre kani ka program ilala man panlong hi ka berjabat ke biat ya denti te sasisen pat ngakar pat ken ning bajung pizza baro ki balong ki nong pathai ku bor ba ngakar pat lem ki breo ba kin kirshan ni ka jingwai ki jonga bat ka ba ki le ha ka YouTube channel ka ba kitang shoot type Ivani Sha pathau kilayo EVANISHA kilayo te bakin bet yakini ke video bala ki small tana lese de jing aimen sim jong ki lala ban min sala ban pen mi si ki pat ki jing wa ya kan ka kon ngalas dang man tho na dus nam ya kot hi de ha ki jing ki jing tho poi 3 8 ngalas dang la kam tu men ta san dus nam inde ban pen mi pai bai ka kot kan ki ka sen jam ka baning kong de ki poi 3 ki bang tho ha kan ni kot ki de ki poi 3 ki bang tho ha ki por ka bangi ki baka haba ka rib India hi bro ko wei ba ka jela jing ru kum jo ka dan ha jing khang dam de ha kum ki por ki bang yo la ban pen mi ki jumut jing par khat ki badan ha po jang ha ka dor jang poetry dikit-dikit ki por ki bang tho ti lala ban pen mi ka tak hadu men taus nan ya kani ka kot ka syempor yang akum tu ngidan khangdam ka khang ka lockdown ki por khangdam ka bagi ong kadan ko ba alai banai mo ti ka syempor yang akum tahi alai banai ti ka syempor sabangan yo ya ka pisa na katnat arts and culture mo ti hendre maria yo ek pisa ni lai de ka badon kambat minta ko ni lai yo ban pen mi ya kani ka kot ka jing tho jang ka kot ti bani mo ngas dang sha ka jing ye jing mei ti ka babu ka jing ye jing pa ibang dan shu ben ki para ngathor ki poetry te kadang ko poetry ka ban so tan tu se kita publik ka so tan to ka poetry ka bai ba ba kra baru bagi kra tak aja ik ha mo kala aja ya nanti ka tosh ba kra te kadang ko poetry ka bangi thosh phang jang ka election te ngathor kandidat shapang ka shapang kanjing dei parlong te kumjur wahlor jang ka jing bishni tikidan 8% tili ki poetry hakato ka jing hakato ka kot tingam la bhashu ban kan mau ken mereka poetry ka bangan kan mau hati ka de bangan to alo jang karyam khasi ka wam kra ka jing bishni ban kunta ka ji me pa kin men ki pa lok ban kunta ka ajan ka cha langi haban submit di manuscript jangi te lang nang ina submit nama ki babon ba ki ba apply mo ya kan scheme na po ajan culture om de tamanga hendai ki haban je tang kan diat mon te da ka jing is na jong oblay ngala sha jet hakani ban lai kat bakat tu ni kinong tho ki badang khana ko mga lesi ki badang sedang ban kiu ko mga mo tingila sha jem be kinong submit ki di babon ba andre ka jing ajera ko kamla ka sabra kamla ban ai ka dia badan mo ka ban pet benya te ka jing isnai ki jong blei ngala ban pen mi ba thiaw ya kani ka pat da ka jing kashan jong ajan culture ta ki dan de ki criteria ko no bangin apply ti amde bangi shiru ben tu sheki we pat ki samla ngashu ko ban ong bangi wan shikani ko perthei ngi wan bat katsap ubre shuna pon pen wan thali yangi tingi wan bat kasam te nga ai ka kubor janga hi shiki be pati para samla ka longba pendan kam hok ekasap namar habangi pendan kam hok ekasap nila juro ne jingin ki basni bar kam namar ba ka jabing jungi ka trekam ka jimut jipak jungi ka trekam te kumta ka jingin jungi dukan nya chakmat bat ki ju ang ka jabing ka batli ka boy shay ma pendan kam nya kasap mi shakmat namar ngaru ka jumpoya do kini kimat kam tang alamat bun ki jing e kilamat bun ki rejection and da ki jing treshi tam ki jonga ba da jing bom ran ki jonga ba da jing aimen sim chang ki babon balang ngalala ban sai madan nya kasap te nga kenturi ki samla para samla ki badan sap bikin wan shakamat pendan kam hok kasap bat nya skem ublei hi unum e no e ki bat kin sanang kiu ya ka jing em jong ka jing em ko ba ya e kalenti ka badai bat sai madan nya kasap ka baki ki dan bat haka YouTube channel jonga fini ikila bun ki jingwa ha ki we bat ki jai kitien ndoi habai de ba kitien khasi ki jingwa khasi kani ka de kasien ka baning kong ka bang produce hi daladi pun ba nakani ka kan ka jitin ki ne pat namar ba ko ba fitip
kumang ono do bazang ka jinglot hi ka di ko wai ban pin mi ki jing tho ani ki sembo jing tho kam da e than ngi namar ba ngi tam shong per khan ngi per khat spang ka pan ngi la yo te kum no bangin tho kum no ka e ka bangin tho ba ka e ka bawan ha ka men sip ka jonut ka jimut per khat jing ndai ban pin mi pa ba pat kalong ga ba e adu ka takatan ma ki jinglot ki babon te kalong kum da e ka jing wai ru te ndai ka jinglot ka jinglot ka babon te kajing lut ka babon alo ka taru ka sim jing ditang kata higen long ka beli ka pisah ka tingka kum do bangin pin pau madan pa dik ban pin mi pa ba pa dik ni kon ndai ban ong ba sim jing kum ban tho te kam da dan than do ka ta ma da ka sab ba ai blei mong ila tang super khat kala awan ni ka jing super khat jing ka jing roi ngarwai te nga akro ante te ka kubang ong kin kam de tang ka sur janga ka pin bang ki jing roi mo ndai la ka jing ai jing ki lyrics de ba JD maring da ka tune di ba samla ba te thamai ba ya ka man pin bhash ban art be music arrangement de DJ Charles Nongrum te da ka jing trai lang bat kini bat komjur da ka jing trai shitam jang samla da pale wajri ngila la ban ring dor ya ka to ka jing roi haring kat ki jing shot ki dance form ba per se ya ka to video te da ka jing don ring kat ka jong ki ba da ka jing I men sem ka jong ki da ka jing trai lang bat ki ngila la ban long ya ka ni ka jing roi kom ni kin menta bat ngin scam shibet jan mir andang ina pen mi ya ka ba ka YouTube channel janga ha ka por nyo baje in sayo ai ka jing kershan ki pat ba but kumba kila jo ai ka jing kershan ki wi pat kai tor ka bedan ka jela ka joni na kami lenti do bikin ai ka jing kershan yang aku jo kanang bangaro kanang la penan kam hok ka sab but let se ki jing roi ki bangin sa pen mi bagadan ha ka jing mot janga menta ki long bangan pen mi sai ki jing roi be de bat ka mei mariang bat kum jo ki jing roi e ri te ngadan ya ka thong ban pen mi la se ngin sa pen mi pa ki ni ha ki banai ki banang wan tingin niya petsa kalong kumlo ko nagajimay ka sa pinita. Ya kini kajimay pilaban siya na birthday party, hagi wedding party, engagement ne, hagi picnic hamtam. Nama Marias dang na kaya kani kajimay kalalong but she's name in shot ng kamen. Te kum tangi picnic kits ka hagi wedding e rumo. Te kalong kaya hati ba kita kijat celebration ka ba hidan hangni ka jala ka jangi.